Luar ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kanyau Trap Youth Council kala penramjer ya ka Jingpynjah Saphriang ya ka video ka bapeni ya ka application ka bala tip kerteng kum ka Nolo. Hau kerwo bala pha shikila pthai kubwa da president ka HYC uba Roy ka person ram ulo ong ba ka Jingpynjah Saphriang ya ka ni ka application ka long kum ka Jingpynjah Burom. Bat ka Jingpynjah dor ya ka Burom ka ijot jong ki Kynthei jong ka jaj ben riu Khasi. Kaseng ka loong ba kum kini ki Jingtho Kimdei tang ki Jingpynjah Burom ni ki Kynthei henrei ki long ru ki Jingsha thombor bet ya ka Jinglong ba kerpang bat ka Jinglong tenrai jong ka jaj ben riu Khasi. Ka HYC kala dawai ki bor jong ka an ban le da ka bating persya kat kum ki kendon jong ka an ya ki berengketi ban shna bat ban Saphriang ya ka di ka application. Uba sendram mulai thu ruba ka seng kala pentip ya ka ni show Superintendent of Police ke East Khasi His District bat show Deputy Inspector General Eastern Range da ka jingkerpat ban le AA no mador persya ya ka ni kambian. शिलोंग की 5,000 लड़कियां इस ऐप पर एक्टिव हैं। नॉनगपो होमोलाई या मावलाई जिस एरिया की गर्लफ्रेंड चाहो यहां मिल सकती है। खुद ट्राई कर लो सिर्फ 15 रुपए में। डाउनलोड नोलो ऐप।